Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka umsingam beats aqua na molai moro hakajingdap sansnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong. One bantiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas bat bidor. Ya ka jingruai pa it ka badai ka music video ya ka bala top bat bala ruai da ka easel karum noit bat ya ka bala record ha studio rhymes on sa polite pat ba ha ka sautarik uno pra arhajar arpo ha ka YouTube channel jong ka maranting. Ya ka ne ka music video la ringdur ha ka Hope Studio bat la direct pat da Rolling Star.